Mendakasngi ki noiram ke raj na mathan ribo distrik dengkat ke MDC kenong po kong rona khandai ki rawan ye kendu yo menteri ketenat ke koi ke jela nak mentawan ai ke dorkas ban kenteu ke danno ya ka sub sentar ha syaken sya ka PSC hendai ha ke jingwan kendu jongki kim shima yo lat ban kendu yo minister nak daw ba shima la ban post office na gidau ba don kam kerke haba kran siklat pai kebor ke kong rona khandai bar kinong yalam yo ke karai nathan gi mathan gi yathu ba ya kate kam kira bude na katuk ni po mansuaro ban menta ganti ke awan khnang ban kendu yo menteri soka khnang ban kerpat jur yo ban kentiu kerdan no ya kate ga sub central syaka PC khnang ba kan agi syakri ba pakai gi pajba badon kate khapur kami khaya bat asam badon kumba khasan hajara ai ginong syong snong kia yathu ba kajing syakri jong ka sub central ka rit plat kunta kadon kam ya ka PC bahkan agi syakri ba khampaka ba bajana gi pajba khamtam ha koi ke khia ha pang sitom jong gibreu ha kate ka than sngohi nagaliang jong nong yalam jong ka senjuk jong kirang ba snong raj mathan jongi bat kunjuru nagaliang jong i lingdok raj ila penso pensngap ha ngilang baro ya ka jing.com kerki palat bat ka badon.com do kata-kata ban kentiu kerdano ya ka neka sub center jongi ka syaken sub center syaka PSC nakadaw kumba pilio sneu na lingdok raj ba ya ka te ka sub center ngila yo na du pisnam prapo bat hadu menta ka de ka jingkala ka babun ka ba kinong syong snong ru kila roy bat ki jing.com ka kum ka neka jok ka ba menta tena ka neka daw ka jing kerpat ka jongi ya ka sarkar leng ba I health minister ka jing sisangi la yo ka appointment ta ka sngi banwan ya kan du bat I reina ka daw jong ka ki daw ki pemla ban kiar I plemla shu bandon dimla banwan shu office menta ka sngi la pentip yang ni endai ka memorandum yang sa submit bat nga kermen ta kin sale ya ka ba don kam nga kumu lang do jong ka raj mathan ngia don lang hang ne bat ye senjuk jong ka na ka raj mathan iwan hang ne da ka ju ka sur ka ju ka jimut da ka jing sophia ka jongi kum ki long san man san ba don lang hang ne ka jingwan jongi hang ne ka long na ka banta ka sub sentar ka badon ha ka sinong syakan ka pati po jong ka raj mathan ka dei ka sub sentar la ngiliyo ya ka naduk disnam sejar kena prapusau disnam prapusau te naduk ketak por haduk mentah kane ka sub sentar ka sahi kum ka sub sentar te nakaliang jongi kum ki longsan mansan ki babat ya ka kindeu kesyap ngila penbiang nadong hadong hai ki dei pat ki jindon kam ki dulir bat ki jindon kam ha ka jakap puta kane kam don su gono ka jikson nakaliang jong kate ke jaka nagaliang jong ka raj hi ngi ai so bahaya kene ke jaka bahkan long ka sebentar bat hagaju ke poru ngi la penmang ru ke jaka ka ba kamhe na ka benta ka PSC bagata kan long no ya ganeru kala de ke jaka ba ka raj ka ai so bah bangin bu ya ka PSC jongi sport raj mathan ka de ka jaka ka ba du tam jong ka state metalia ke jongi ka ba senda asam te ka jing don kam nak benta jong ki pajba ki ba don hang te kalong nak benta ka ba ngingi syukwa tang benta pnyo enrik ka bakya ya ka de ka ji amat ke jongi ya ki jing e ki babun ha jing de ka jimpang ki stom kham tam nak benta ki long kemi ki ba armen ka jing thmu ka jongi ha ka nikasngi kalong banwan ya kandu ya u wailat miki belong minister jong ka health nrei nakadaw jong ka jingbomla kerkiar nakaliang ka jongu akan dikasih ikhamla bania kandu yo te nakaliang jongi pat kum ka senjuk jong ki romba snong harangkat ka jinya trelang bat u lengdo raj jong ka raj mathan bat kilongsan mansan jong ka raj mathan harangkat ka jinya don lang jong EMDC ngilabu ya kan ka file ka banakaliang jongi ngi ibu ya kene ka file hak biadai bat ka jing dawa jongi nak banta ban penyo ya ka PSC hang tei ha raj mathan ka bahap ha syaken